try dear viewers. Di menen porba nga pelat ya katuka video baptism. Mo bun ki briu ki banget ru. Handai bun ru ngan ong fi ki barang long matla haka baken jaman sim. Bun ki briu mentang na ong ki long ki ba matla haka baken jaman sim. Kum haki por jang Jesus Christ. Ngan ban biang menen porba nga pelat ya kan video baptism mo. Ta filak ban let na katuka menen bangalet ya kan video jing pan baptis ka ba pilai pilai bun na fi ki pilai kan ye dan na pedang ki jong fi ki bompat ti pilai to mini pet ya kan mo sipang so bakan buat manu-manu na dari bapin teman-teman aman kasi daga jinget au jinget ya kan ka jing tes yang ni beri bun ki ba ini ya ta ka ding ini to yang dang si jeler yang daga jinget ini ya ka ding ma ka yar na dai tiom dan ki bang ile drama ada di bawah ile aga kerteng jong Jesus Christ ada di ong drama banyak mak ipap bat finyo diang ngejing ay met simakul Jesus Christ gospel markas nang bakat riu dan di bawah san wang kila yalap yang gospel sing penting tau banget bat pen baptis handai tong ni tau tak banget ni laram lupa jinget halor ga jinget jemi pen baptis no ya i bangon nam wai Jesus bakodor diwan bat pen baptis no ba wan lam ban tep no ban pengam no ban tep no itu beri wetenan ban saknar yo beri jaga pop ikan baptis fi ikan ngam fi aga kerteng jong Jesus Christ banana azrat yap au Christ tap au Christ ni kotak raba di kai ga bapi wan lama kai ga bapi experience anum penslam syu yang ini alat yang syuktuka kai ka bang kwa ban keren hang ni kalong pan pilai khani ka video mo bun fi gi belanget mo handai anong fi bun pat ki bam nget ru ki ba ong ki keren kam kai pun man ka ka bale ki ong i ak drama ki ong bangi kham ta ki ong wat ju jeler ki kum kita ki comments mo den ring am dei ba dom ki nga she thu ki ba bun ki bam nget namar balai bun ki ba matla ha ka ba kenjaman si pistu an sabatai bah beli galong ke video tu ki bun ki ba matla ha ba kenjam sim ki dan bat puli ka bible henry kim yo ya ka jing shisha namar kim dan yo men sim khu ki parisi bat ki sadusi bat ki nong tho ha por jong Jesus Christ ki tep bai ka bible ka jutang barem henry ki matla uji Jesus uang kumne pan sangap ba Jesus Christ uang kumne piru bun ki badang matla akran da ka jing ni ba pin plino hikmat ki ba men kenjam sim yang in pulina gospel you honest al nang ba san khat ba life khandai hadu ba sau ong piet bai ki jing tho na ba haki pimot ba pio ya ka jing em bam jukot kitaru kilong ki ba ya pla yang pi wong ki tepte ka jing tho pat piet bai ki jing tho na ba haki pimot ba pio ka jing em bam jukot kitaru kilong ki ba ya pla yang bun ki bla preach na pulpit bun ki ba smart ban puli ka bible pat kumang porjong parti penban pimwan banwan hanga bapinyo ka jingim ong Jesus Christ ngam padiang ya ka buram na kibriu henry nga ya thu ya pi bapimdan ka jing e ublai haladi nga ngalawan ha ka kerteng ukpa jonga pat nga ngalawan ha ka kerteng jong ukpa jonga dan menen ki ba question ro yang Jesus Christ ong ka bakalan jing pen baptis yang pen baptis ha kerteng ukpa ukhun ba mun sim khu pet Jesus Christ om no ngang lawan ha kerteng ukpa jonga ka kerteng jong ukpa mo ukpa ayu kerteng ho Jesus Christ wai ka kerteng ka gospel you honest nang bakhat nyaw ruang ukpa ngalapan pa ya kata ka kerteng jong me ya ka ba mal ai hanga kim smol thu e kan ni ina mar pim dan yo mun sim khu pim smol thu tang bang impan baptis ha kerteng kupa kun musim kupi ong bakalan ripet ki apostol ki pen baptis ha ka wa pet ha ka ha kan ka kerteng mendai ha ki kerteng ha ka kerteng ka ka kerteng ka de kerteng jong Jesus Christ ong Jesus Christ ngalawan ha ka kerteng kupa jong an ripim pediang nga lada uwei pat uwan ha ka kerteng
laka jong hi ya uta pin pediang pai bun menta ki wan ha ke kerteng jong ki kenhun niam ki bafer ki beriu ki pediang bai ki keliman kan niam ayu fidan balang ayu fidan ki sngau tanat ban yo sngau sai kita ki kenhun balang lada imdan ha ki kenhun balang mut ka bakala pat pi wang no nga wan ha ka kerteng ukpa jong an ri pim pediang yang lada wei pat unwan ha ka kerteng laka jong hi ya uta pin pediang ki pediang ki bun ki kerteng niam mo ki pediang Henry ya ka jing sisa ka bawan ra ang ni omdan manu pediang mar ki mi omat yu Jesus Christ kim pat dan yu man sim khut wang kumno phila ban nget phi ki baya khmi buram parlok hi pat phi ke ye ki kenhun niam la dia menta ke ye ke shak tieng ang phi ke pen kesan ki niam ki rukam ki ye ki jong ki niam na kata kada wang no Jesus Christ wang kumno phila ban nget phi ki baya khmi buram parlok hi bat phim yawa ya kata ka buram na ublei o batang ma uhi pina mar ki beri ha ki keli yang pide na ka niam yu pide na ka balang yu nga nget yu de senran jong Jesus Christ ha ke ka balang ka de ka met jong Jesus Christ sendai lada pimuan na kata kan hun niam na kata kim pediang pi lada pimuan ru te pila demonstrate te ka bor jong Jesus Christ ta daw gilong gi mamat la tong ini keran siapang ka to ka jingpen baptis menen ka banga tho bun gi ong banga lam ler mo banga tho to baka ding kawan mo ki ong ni kwa ban i kata ka ding para pilong ki bang matla snap kan puli nang ni na gospel yu honest nang balai thot ba pra ko ong kumno kal ka be shat kat shakaba kamon ban mi yo sngo ya ka jing sawa jong ka puli bang ni lada pi sngo banga step palat ru pila ban post ka video pila ban yu pila ban post pila ban penslu ka video ru ong ni kal ka be kat shakaba kamon ban mi yo sngo ya ka jing sawa jong ka henry mem tip kawan lam ni shanu kalet kum talong ubri ubalakha na u men sim yo snow ne mota tongan penchai piju i ne me kal pi gitu gi bakali pi ong hang nu ta ka ding hang nu piju i ne em ya kal pi mi i kal mundan manu balak ban i kal pi dan ki khmat rai pi mlak ban i kal rai pi i ne em ya ki slading ba ki pi i ne em ya ka jing pen jat jong kal lada kawan kal ka rat lut i kal ka ba be ka thap ka pen ka rat lut i pi mi i kal rai pi i tang ya ka bor jong ka jing pen jat jong ka lani pi sungau lada kawan jai ru ya ka jing pangat jong ka kal ka la man wan kumju ru ka ong ni ka ong no kal ka be kat ka ba man bat me yo sungau ya ka jing sawa jong ka me yo sungau ya ka jing sawa henry mem tip nang no kawan lam ni shanu kalat namar pi mi i kumju ru ubriu balakha na umen sim tapi menen ha pen baptis untung ha ba kadai ga jing pen baptis sha pmi ya umen sim na umen sim umdai ka do pmi men sim re pmi ka jing trai jong men sim pi ha ba pen baptis tu briu kalan ma kadang ka jing ki wen ngan ong pin mar ka tanra abo men sim khu wan ka do no jong briu tanra pen mi lot ikti men sim bamman ma kham pen lat lot ya to video na mar ka jerong palat na that rei ha ba kot ngia be gi men sim bamman wan tanra bat tu bri la lu pio sngo hi ya ka jingka hadu ka bakut fina pet ya ka video fini sngo tu testimony kumno bu ang ba wan ka ding ka wan ka jing shai pi ubri u bakan jam sim ui ya ka tai bakan jam sim rei pi bakan jado fini mo ui ya ka bakan jam sim orang pi wang bak wan tu sim khut wan ka ding ka wan ka thaba wan sikik sut mo tau kusut wa he wan banyele un rei ka wan ka thap nyang wan we balong badan kum ki thap nyang weng no yu bat yu ka jing sok u comment pala pi la khai u no men sim ko namar Jesus Christ wang kum no pan dong ni puli ka e ka jing wat ka bakhana ko kan jam sim la dam pat kha pat e fi na ka om bat no men sim pi shulet tang ki niam ki kam pi puli ka bible pi phim la bani i ki ni ki bakan jam sim pi dong long ki ba mat la tak daw Jesus Christ wang ubamat la uyalam ya ubamat la barok ya poil chaka thaliu no yo ane slide nong khanda hadu khat ar ong unik ko mas lai thu bo la ong ha u kumno ki ai ru ki la ban long pa unik ko mas udai ba tip ha ya ka ju tangga bare mu udai nong sen shar jang sen gok udai bala hikai sen dok Jesus Christ ong kumno jisu lai thu bat ula ong ha u melong unong hikai jang Israel bat mem tip ya kini ki ai ru shisang ong hami bayar kata ka bang ya tip nia keren bat ya ka bang ila yo i nia phla rai phim pediang satya ya ka jing phla jongi
ladang alaya thu hapi ya ki ai ru ki bah khandau bat phemnget kumnu phenget lada ngai thu ya phi ya ki ai ru ki ba habanang pi menet ngil apen baptis kat tu la i rabor jong men sim khut kat tu bri la phla tu la lut ni pop rai dang bun hi bakran persya ki ong bet ka jinglam ler balai kumju kum ong yu Jesus Christ ki ong bau Jesus Christ ube men sim baman dau bel sabu kaju kan ka jat ben riu pateng ta ka ba arsap ka ba mat la an ong finga kran ka jing i ni kran ka jingkit kli kimi i ka tu ong fi kimi habadan umat sim jong boleh kadan kabor kadan ka jing trai kum kalong kal air ka penjat iki men sim baman ka kandang iki men sim baman hari pimla ban i ong fi namar pim dan ka jingat pinong gi bamat la an ong fin rei yaro utrai dan bun na figi viewers ki para banget ki bapet ya to video fil la i shisha ka bakan jam sim ong yaro utrai kidan ki bampat kha arsin fin sa pendap no ke jing kha arsin fin sa wan no shaka jing kala ka bamot ngin pen be ki men sim baman ngin pen baptis fi bat fin yu kha pat shaka hima jong ublai rei dan na figi bayale persya ngamla ban le ai ban ulai gospel yu anes kal nang basau arpulai Jesus Christ ong nu wong henrei ka por ka ja bat kalong mentaken ha bakin nong mani blai ki bashisha kin ya mani ya ukpa ha ka men sim bat ha ka jing shisha ban na ba ukpa u ya wa ya ki bakum kita ban ya mani ya u blai ulong men sim tika dai ya ki mani ya ban mani ha ka men sim bat ha ka bajing shisha wong u blai ulong men sim pi kwa ban i da kata literal ding ong pi hari pim i ki bakdan ya ka kenjaman sim ki i ya kita ka ding namar kila plit ki bang menjam sim regi badang mat la kinum i ngana fi kinum i ka ga bang thok kinum i ka ga bang ile ngana fi o bri la plat pla pla lu no kusu la pla la wan shika jingkala ka mot pim i ka ta namar la tre men sim jong blain re pi mat la ngana ong fi kidan ka jing mat la ka bakan jaman sim to kendet ben riu no pila bandai ki nong tho pila bandai ki mano ki bla yalap ka pulpit pila bandai ki no ki ba sim program re la pidang mat la ka bakan jaman sim pinum iyo ya ka jing tre jong ble pinum yo mat hiru pilom tik kuma ka por jong Jesus Christ ngakren da ka ba kham teng e no mi fi re ai ngu yo ble kini ha kini ki bala i ya ka jing shishan ong fi ki la ban padiang no pi u blai ulong men sim pila ban i men sim pimla ban i men sim haba u bala khana ka men sim jong blai udan ka bor na fi i tang ki jingle jong Matias lana ba khat san khat ba khat ar du khat sa om ne wong anda kumta ki senran jong u kilai wan ba kilai ong ha u metep ne em ba haba kita ki farisi kilai sngo ya kana ka tien kila sngo thut bat bun ki ba thut ya ka jing pan baptis bun ki ba karan thut nganong shi ya ka jing penkala ka bamot bun ki bakran thut ya ka jing keren thali thama ya ka bakran lagi thali ki bathama ya ka jing pen baptis ubure hendo ya thu bad ong ya ki jing thong baro ki bau kpa jonga ubah benang shim la thong an rat no kan pet kala poi ka por mata bakino kinu ki nyam ki rukom ki bamdai kat kum ka jing thong jong ubale un sarat no kinu ki bamle kat kum men sim jong ubale kat kum ka tien jong ka jing shisha jong ka tien jong ubale kat kum men sim jong ubale la da file no fi ubale un sarat no un sarat no wong sar ka tien jong ubale ong rei ulai thu bol ong ki la ong ya ki jing thong baro ki bo pa jong a ba benang shim la thong an rat no kan to i no ki kilong kinong ya lam ki ba mat la ki ba mat la tila dau ba mat la ya lam ya ba mat la kin ya ha baro angot ha tliabun kinong ya lam ta kilong ki ba mat la kim i ka bakan jaman sim kum balong ha ka por jong Jesus Christ kilong gi parisi no man ban biang hi fi yo i se ya men sim ulong kum kal er kum bala batai hanang hanai pi i e ka mo men sim ule ka e ka jing sha ka de ka tien u blai ya ka bala tho shai ka tien u blai ka kran shai ban rong sha ka hima jong u blai dan ka man khapat na ka ba na men sim play yu i bala pen baptis yu tu brio baka dan ka jing trai men sim khut ba wan hiar kum ka ding to ngap ini puli kum no ya tin u blai ka ong kum no tong ini let na ga pikwa ini let na gospel u Marcos snap kum no tin jong blai ka ini let na gospel u Yohanes
kalau nang ka balai ka ka jing sha ka bu Jesus Christ uang ini puli na khat ka ba ningkong jong gospel yu honest teladan ubri ubani ki farisi ba kertang unikodomas pe farisi utip ba ya ka bible unong sen char jong ki jiu sngam utip ba ka jutang uniu lawan hau jisu men miet ba ula ong ha u konong hikai ngi tip ba melong unong hikai ba lawan na ublai namar om dan ubala ban le ikini ki kamba ya ki ba melale lamda ublai ulong rengkat ba jisu Kristus ong no jisu lai thu ula ong shisha ong hami lam dah kapat ya ubri umla ban yu i ya hima ublai lam dah kapat ya fi ya bakan jaman sim finomi i re ya iki ai ki jong ka hima jong blai fi itang i bakan jado fi itang i ki program fi sungutanat ban chule program fi sunat ban chule nyam fi i ya bakan jaman sim ne ko demas uang ha ukum no la ban khai ubri lam dah haba ulat teman la ula ban sut pat syakapo ka kemi jong u ban khai jisu lai thu shisha ong hami lam da kha ya ubriu na ka pi menen ngi pen baptis ka pi ka to video ngi pen baptis ka la ban la japo ka hima ublai bai wong kon mar kha na ka bat na men sim pi menen wan men sim ba khu snan habala pen baptis na maria ka na ka kitab Genesis long ba men sim khi asla jong wan men sim jong ublai la kha na ka men sim menen la yo nga kampen ikut ya to video re ka bakot yo keren snan di thalit ki batama kumbalong hiki porjong ki kam ki apostol bahab dien bala sai una ka ngila bu ikti ngila be ikti men simula bu ikti ula kran ik thali fa ma nga kham bi pen ilot to video shisha shang ong ami lam da kayu briu na ka ban men sim la ban let apo ka hima ublai ya ki bala kha na ka jong ka do kalong ka do bat ya ka bala kha na ka jong sim kalong sim bat wong what ngau kendet ti banga ong bangal ong hami bala dai ban khapat ya fi kal air ka be kat shaka bakaman kal air ka be kat shaka bakaman bat me yo snow ya ka jing sawa jongka ba me snow ya ka jing sawa antra hendai mem tip nang no kawan lam ne shanu kalet kum talong ubriu baro ubalakha no men sim pet pi u pen yasrim ya kal air yo men sim khu pen sim yo balakha no kum kal air pi mi kal air nga ban biang pi mi hendai pi tangi ka bor tangi ka jing penjat bat pi snow ma pi takawan ha ba jai pi sngau baka be pertut ka be persut ka pen pengat ka por baka shit sengiru bat khandai unikodomas umpat sotu hi long kum tek ukun li wong unikodomas lai tu bulu ang ha u kumno kini ki ai ki eru kila ban lang Jesus Christ lai tu bulu ang ha u melong nong hikai jong u Israel bat mem tip kini ki ai eru shisha ong hame bay kata ka bangi tip nya keren kai ka banga ngatip ngakeren ngapenle ka jing penoptes wat ya ka bang yo i ngia phla handrai phim pediang satya ya ka jing phla joki ladang lai thu ya phi ya ki ai ru ya ai ru ki baha khandau wat phim nget kumnu phin nget ladang ya thu phi ya ki ai ru ki bakan jabanang phi takadaw boleh pimla bani i kini ki bakan jaman sim sung thu tang ban chule ka bado ban chule jing sang barok balat hi ban chu bible barok hi bani le program barok hi nai pi in em ni ka bor pi in em gadan em ka jing bi aksut dan em ka jing kran ki tli patmai dan em tong in le chu na ka bible la fi ong ba kam dan mong in le na gospel marcos balai ngi pan bi aksut marcos kal nong ka ba khat rio khat ka ba uji sukres uang hi nadu khat ka ba khat sa to nadu ka ba khat san ulong ru haki toilet ya syaka pertai baro bat to yalap ya gospel haki benriu baro pat uji sukres uang yalap ya gospel haki benriu baro mo nang tau ong nu tiu tau banget bat yo pen baptis pe itu menen banget lapen baptis u lapen im u an pen im riu tau banget pen rambun ki banget nganong ifi kaktian baptit zo kawan baptit zo kawan pengam la pim nget ban pengam ya ka bo Jesus Christ bo ang pinmla anong pi ban pediang ni ka jing sisa na pim pat experience ngong ikran ni ki bangila penle nei penem rei tau banget an penram pan mar bali nget ya ka bo Jesus Christ bo tu tau banget bat yo pen baptis an penem khat nyo kini ki dak ru kin but ya kita ki banget pat ha kerteng jonga ngin ya be no iksud ngia be aksud tang gidan ka ikhtiar ngidan ka boring syukran tang jali ji om ngim syukran ban entertain ni pulpit manong fi
Wong haka kerteng jing ni kidak kin but kita ki banget haka kerteng jong akan ya bet no iksut kin keren daki telit ke batmai. O rakaba yandaraba sakaraba shekidede rokubo sakaraba yandaraba shekidede. Hallelujah. Kin ya bet no kin ya rak no gipsen bat lada kin di ru ya ba penyap kan ampen sni ki. Kani kamut ba jing rak psen ban tanju yu blai Jesus Christ ong tanju yu blai. Ha? Habo setan ong jom na yu ngi ngim ban chui rak psen rei lada kajar kat bangi let shanu shanu gi jaka. Kumbalong upol tip kolan tu psen nganong pi do pu ru nginum ya. Lak dan ba ai bi ru nganong pi klam kai lada jarang kat ublai pelat na kata. Kak psen gi ga bi ru gi kran chapang gi mensim ba man ru kata. Habangi be ki mensim ba no kinum lak bani lek persya ngi pan. Wong kan ampen sni we ki kan kin bu ikti gi bapang bat kin yo khia. Te para wanget kitu gi basai. Anong ifi gi bala syai te yaro yu try anong. Handai kitu gi badang matla pisa ka jing matla bad ka e bau bleu klam tong sarat no Jesus Christ uang. Tangi ka bala tong gidi gi ya gi bakhat do bau blei ha tin jong Joel aklan. But how Joel ngi puli. Wong no ha singi bakhat do man tet no bok ya lau man sim halor ka do baro. Wong kum no tikan ja kata bangan tet no ya lau man sim halor ka do baro. Bat ki kun chenrang bat ki kun kan thai jong fi kin ya thu lupa. Fi kin ya thu lupa ki teman jong fi kin pos ni jing pos ni ki samla jong fi kin yu i ya ki jing i thu pau. U tu u bopen baptis men yu i ya ki jing i thu pau i yo man sim jong ublai. Mo bo wan kum ka ding yu tu angel u i ki tu ki ksut bat ki mi no nganong fi ki dan ka jing i thu pau kan ni kan. Tamat boleh bo wan u man sim. Bawang bat halor ki syakri senrang bat halor ki syakri kan thai baro ente buk yo man sim ha kita ki sngi. Pi ki syakri senrang no ki dan ki brio ki banglapan baptis ki de ki basyong ha ki yeng brio ki syong syakri ki yeng brio. Hari ki yo mat ka jing penim ki yo no man sim bakhoi. Fi rai bon na ki badan ha ki sinagok ma ki mamat la sudan ong fi. Fi alam ki mamat la kin let ka jing mat la. Bawang no bat ngan pen i ki jing pla ki benang bat ha kendau. Pat ka snam kading bat kirsho tadam ya kisni pen kaladum bat yo benai ka snam bat kan sawan kata ka sngi ka bakrau bat ka ba itieng jong utrai pat kin sawan kini tikan long ba wei pawei barok ba an khat karpat ya ka kerteng utrai pen iem yu na ba haulum seyan bat ka Jerusalem kin long kita ki balat iem kumba utrai ulong bat ka pedeng ki bala pensa kita ki ba utrai lo khat kan fi ki bun ki mamat la to kala ka ba mut no pediang no yo no eka jing khar sin kala ka bamut plai gi pop yo like ni tu giban sim baman let shaka jing pen baptis let shaka jing pen ngam ha tang jong Jesus Christ wana nazar kim bagi apostol gila pen la nak ta debat yo pediang yo men sim bakhu fin yo igi jing itu pa fin i gi bakan jaman sim nak men ta ka buram mu blai to da like da share da subscribe dengan ga video bat nang pen sapriang on da fi kwa shu igi jing hikai songoba text ha number 977443756 WhatsApp yang ang tungan sa call fi nakabanta ka buram jog try yaro you try